Kuliah jual ni bro sach sinpan teh kan ke video komentar ngan jubab ikitu ki jengkli bakali na katu kan nengut ki subscriber teh kali ki ong ba kin kali jengkli da ka khasi ne da ka pharang te kin kali jengkli phi kin kali da ka khasi mo wanam kuslai kata kin kali da ka khasi kinom kali phi da ka pharang kin kali jengkli da ka khasi ha ka porba porba la eka trit test mo porba ek trit test te ngal ada batai phi ba kumno kata ka trit test kin pha kam kumno ngal ada batai phi detail ba ngal batai te phila su i kata thrai ba khikuk kumno kin pha phi kin kali shed kumno le kumno man shed do kumno man shed ja kumno ta ter la batai khaps new khansi te kano kar kum khaps new kano tali ki style khaps new ta ter sweeper klish phang sunyam klish phang kumno pha nyam pha khat nyut kum ta ter ngada batai ma te saka we biang ngan batai bakidon bekali biang ki ong ba ngala klet ngachus ya ke ngachus ya cook ne barbar ne siswar ngam kan mau mo te ya ne ban penting na mo ha bal ada kile kumno te halada kam don hapo ka nara kim tho mo marha bal ada kim tho hapo ka admit card ba pijit ya cook ne barbar ne siswar kim tho te wanam kuslai pen kre ek ba pi don kasap mo mar bah ka por ba le tes ken shuong e pi yang kibade num ta ka cook bat yang la ka jong kalan num ta kibade jong ka barbar na jong ka sweeper te phaban choose ya kata ka ba pi kwa agan te ngan pen tu e piang ne ha kan ne kan mau wan page num ken shu ko tu soften tang ki jrong page ba mo page ba ka number of post mo ka jeng bun wan num le klumar yimai kham dun na pa cook don sau thali ki po sau san tali ki pos barbar don shipho tali sweeper don khandai tali te phiaban nang ma ban choose mo pan khre bhai kanok ba yu khamtam ki badon sab ka cook ki pan khre bha yu ka cook mar ba don sau san tali te phidon chance man yung tu te sweeper bade tang da phimnang man shet phimnang man khaps nu te phinjit option da sweeper te da phidon sab ikini don sab sheding shet te pan khre bha yu cook marwa cook dan saup santali ki post te pidon chance ba mapnyo la da phio duna makana aga jeng mare mar phila banya compete te ma marba khandai sweeper bade mala duna plan ten laya phia no hangne bat kigaro bat khasi la ka jong te kala duna ba ka post te kada page be khambun bade ka jeng na jeng phila mo nya cook barbar shipho sweeper khandai baro kilong total post kilong rup sautali ki post te sakan mau ban jet ngala ban batai phi ngala itu ba kumno kenne wanom kuslai lada haka admit card kamdon rekandon naka tarik te haka por ba phinle hapo ka tes kin saong epi yang laga jong mondo bade jong cook mondo bade jong barbar mondo bade jong sweeper tem sa yang ganya katak ba pi kwa ban yu te dapan kre ba ke jing kli te wanom kuslai kin kli hi da khasi da pharang tang kine hi ngatrai layar abi pi kule jibon